Kublai P Baro. Gibriang subhabi P shagani ka program ke jongi ka bangi called the Straight Talk. Karansan ka bangi kren bangi tirjing mut halor ki mat ba peri Ktah ke imlang sa alang ka jongi. Berhakani ke episode bamtas ngi ngi kren halor ke Jingkiew dor ya ka bai ke li kamai hak nong ba shalong baki jaka ba markham. Hakini kita yo bala leng ila sakhi ke jing yakhi jongki nong nya kali hak ya nakadaw jong ke Jingkiew dor ka bai petrol ba ke diesel hak jela. Ba hadin kat tu ka ni tayo ke sorka jela kalonra ya klarai benwanra ben penhiano ya ka dor jong ke petrol ba ke diesel dah nyaw tingka. Henry war hadin ke jing penhiar dor ya ka petrol ba ke diesel kamishim dan kata ka jing penhiar pada ya ka bai kali kamai but bun ki tanki don ki nong nya kali bashim palat banyak ke dor bla bu da sorkar. Ti hakani ka episode nya le ban wat jingmut ni twa jingmut halor ki lat ki dal ki pelong ya ki nong nya kali ban shim kan ka dor ka ba ka bamdei kat kum ka dor bla bu ka sorkar but rug nya the jingmut halor ki lat ba per bangi la ban pinsting ya ka jingket ba kia om tang jong ki nong nya kali hendrai jong ki pai baru. Ti sho bangin poi shata ni kwa ni nya kmi khendia kan ni ka video blinkon. Jingkiew jong kabai kali kamai hakanong ba shilong bat kijaka ba marjan kalakta shikade ya kaplating ka jong ki Paidbah khamtam kitu ki ba ka jingyo kalong kabuduna katkum ka jingi kren jong ka DD news bat ki Paidbah kanong ba lashem ba kabai kali ka pher na way dribal sha way pan bat kam dan kata ka jingbo tikna ya ka dor balabu da ka sarkar ling ba ka transport. Lami ki jing keno bana ka daw ki jing Jingkiew dor ke petrol hakanong ba ki dribal kim ban se ban o ya ka dor ba he Henry wat hadin ki jing penhiar ya ka dor jong ke petrol da ka sarkar jela dakshen ka jingo dor da ki dribal kadang ya ine tunju hatu ka sarkar ka khmi ya kini jinge jong ki Paidbah hato ka kenhon ki nongnya kali kamai ka don jingtip ai halor kani balada ka don jingtip ki ki sin jam bakala shim ban pensuk ya ka ya kayeng jong Paidbah Ibriang sababe yang pi shani ka program ka jungi bat kuman shukin pinkin mau mentas ngi nyakran halor ka mat ka beidei baga Jingkiew dor ya ka bai kali kamai hakanong ba shalom ki jaka ba marjan bara kami ya krem dasngi le don ringkat menta nga i samla marba mon lang rani bade i we ne khina samlai ba pulia po senat ni college nang tangi don ya iba wandan bok jerwa i belong i chairman jong ka joint action committee of commercial vehicles but ni don ru iba j nongrang i bade i motor vehicle inspector ka East Coast Hills district. Ti nganong penslam shi ko pogo jonga dengan bu beka jingkli benikong she iba wandan bok jerwa banyak kran halor kani ke jing bagi Paidbah mentaki shemo nama ki ong kat kum ke jing kran ke jongi baki ki ong ba watla ka sarkar kala penhiar ya ka dor ka petrol bat ka diesel ha ka jela hendrai kani ka jing dor jong ki driver na ka we ka posh ka we pat kamlong kamar ka jo don ki ba shim laipo ki ba shim arpo kamdan kata ka jing ya hap ti kamdan kata uniformity ken Pila ban ai jumut lo kata hawire bakani ka jingshim ya kani ka dor ba kali nakaliang ki nongnya kali mo nakaliang jonga kum chairman hi nga khlam hukum lani wat nakaliang ka executive committee jong ka joint action committee ru ni khlam hukum ya ki drivers ba kin shim ya ka dor ba kali ha ka kat bakimon hending yung yat ba kat kum kalanti ka badi banyat tenre ha ka bakut ngani thu ipi ka long ba kini drivers pada ki ong ba lada ki kali government kilam man sim ya kador bai kali ka ba kham he tengi lili ki basiu khajna kane yu bangin bot na din te kata ka de ka ba drivers jubab ha ba ngi rum ile men inspect ya kata ka jing ong jong ki ba ong ba kidan ki basim arpho ba kidan ki basim laipo ha ka ju ka destination te hendrai kalong no hangta te kalong ba manta kalong banak leng government ya kini ki kali jong ka government ka bla thit ki Paidbah kalong ba ka kham bu ya ka ret ka ba byang te hendrai katkum ka jingtip kejongi kalong ba hajing sha kini kali government khamtam le ki ba khamsiu khajna mo ki ML01 te ngani thi phi wat tang habanya kali ru
mo teng sin bayat ki jeruan nak mat te kamu ngi habya kerja ki kali Paidbah te kumjuk ru hani habi de bakani ka dor bai kali lada ka kali ml jeruan manta ka sim ka bai kali nak sandang ka kat kum ka jing perbana Paidbah nak lang ka sarkar hakipor ka lalet kalong ba ki khambut kum ta te ka penlong no ya kinong nya kali ba kimban se ban habut lang ya ke ka ba ki kali government ki sim te kum ba ja le ka ba ngi lap manta kalong ba teng ka kham dunador ka baisong taksi ban ka baisong kini kili government mo kata kalong la pau practically hak ba nakaliang ka konhon jong ki nongnya kali government ki ong ba nakaliang ka jong ki le ki la ong bet ban kin pen kiu bet shipho naka shipho kin kiu arpho naka arpho kin kiu laipho kum tar ter te henre hak bakut kan itu ipi kalong ba nakaliang ka street transport ro mo hadu kat mentate bahkan tek lakam nak menta gini kali ki jongki kam don te kemudian no nak liang ka RTA board ru ngani tu EP lada kam don ka direct information lane kam don ka direct order nak liang ka state government te kumnu kin frame kali nak bai kali ten re ka bakut pat menta ngi sya haras pat yengi ki kali kamai ki ba ngisi pat i khajna ki ba bonjat mo te kumta daga jingdawa jong ka jongi ru ka JSC ngi ong ba ban penherdor ban rollback ye ka tu ko ompnyang hakapor baki pelat ya ka tarif card mo hapor baki pelat ya tarif card house name hak khalai trik Januari arjar arpho te hatu ki por company ngang dei hapo ya ka nyop sau tangka te ngiru menagni ngimu move ya kani agitation skujungi kalong ba ngi ko ban rollback ya ka dor jong company sakata ka bentah khnang bangiru ngin simbe ya ka dor ka kum balabo do government link ba notification ke bala pas hau snem arjar arpho hau bana Januari tenre ka government pada ka khamla ban rollback ru data menta ka ong ba ka jing penhap ka de nyau tangka kata ka de jing penthami Paidbah hak jing sisa nakaliang deputy chief minister ban brom jengi ba person tensong i ong ban penhap ar tangka henry tang hapo ka ar sngi ngani thu epi ka poi biang sejuk namar ba ka kiuling ba kinaya te war hatu ka sngi ba mai pen banaru yang pena ar tangka ba kan hap henry practically bade ka jing hap jong kompanyang kalong tang si tangka ndrup saunaya te si tangka ndrup saunaya hapo ya ka 36 hours mo kamde 48 hours within 36 hours pada company kala poi biang kumjo te hakapor ba ngi move biang nakani ka stay off the road nakaliang ka jongi kum ka JSC kalong ba nakaliang u chief minister mo konrat kesang ma hakaba u wang man panhap no sandangka te kani ka jing panhap manta sandangka ro hadu kat kini kisngi ba manta kamlong ka balong real effect kan henry ngani tu ipi hatu gi por company ang kadang dei kabangi sedang mensim no ikilat jingi ki jungi ka de khandai phuai tangka te na khandai phuai kamta ki rollback no khindiat te lada de mangile bangi mi khi ngani thu phi kum phyang la cross ki sisparo te habi de bangni ka dor bai kali ngasung de ban ong ba lada nakliang ki Paidbah ki cooperate bangi ban ong ba kin push ye ki kali government ba kin simbe ya red kata ka bolong be sanangka la ni sipho tangka mo tengiru kumju ngin habur renti be ya ke ba ngila man sim tam no naka skem ta ka bos kan sim san tingi taksi ngin sim no sipho tela da ka bos ka sim sipho ngin tam no san nang ka ro compare te ten re kham tam kum kini ki government bosses ki bakram sio pade ya ki khajna kamu kadi banlong lowest rate susu kan ban ya kini ki bos yang ki simet ki bayat kat kum ki khajna par ba fair okay ti ba nong i ba on bak juam tani ong ba ka kini ki rates mo ki baki kali sarkar kini ki transportation vehicles ki jongka sarkar ki shim kimlong kim boat ya kata ka standard rate ka baga sarkar kala shim kan fidan ong ban ong iyo lo kani mana kali yang jongka RTA tinggal pen kre da rate namta jong ki bus bat ki local taxi ki dan la ka jong rate teng trai ki bus ki hab boat kat kum rate jong ki kim dai namta ki local taxi la pen kre ki ne ki booklet ru banlong ka basok i passenger la dan kono jing stu bakla ki ni laong bagi kali ki ban book ne booklet khnang bagi passenger ki niok ban pe ki local taxi nga trai ki bus ru ni de ban book umta khnang bakan naik kono ka jing ya smuthu bakla ka ti ki rates kan ki jong kini kali sarkar ki menu ki dang pentmai de tu snap last year kan arjar pau chuban rap ndia mo ko iban kalong ba
habire begini ki kali government ML jeron ne till date hi nadu usnem arja khatwe hadu kat manta ngani thu EP kampadon ke specific rate nam ta jongki mo namar ba nakleng state government ru kham ibor ha ka RTA lani ha district transport makan frame yaki rate nak manta jongki ni kali kham siu khajna mo kata kamri ka affiliates nakleng ka district transport nani nakleng ka RTA section ru kolong ba kadi ka affiliates nakleng ka government Paidbah nado porba showan wan kan scheme JNN URM kolong haka jing sisa kala dei ban ai ban penyat haka Meghalaya undertaking kum haka MTC mo Meghalaya street transport tenrei ki ai pat ha ban penyat ha ki riu cement te nado nang ta pada hadu kat kini ki singi ki bamata kam ngim pat sem yilayo i mo dak ban rap i ba norang badan kat hang ni dak bom rom fi sir te kolong haka ta banta kolong ba kam pat don ka specific kajing batai te kaban batai sai ba ki kador bai kali nak menta ki bos ki basiu ya khajna kan long kata to nak menta ki bam siu pat ya khajna kan long kata ndrei kum ba long menta kalong ba karit hi basna ka debi tanam ta ki basiu khajna kat bai kini ki kham siu khajna pa kam dan kata but ki long illegally long ki bud bai ya ka tu ka karit ka bagi ong bai ani kong em ha kisim bai ka tu namar ba ngani tu ipi kani ka scheme ka ba nakaleng Paidbah hi we po we Lalu ki khlung ki banang reru ki ladan bantalang menyat hit ikani kali. Namar ba 10% kadi ka pisa ka basai nak state. Kandai 4% ka wanak central government. Te hawa kut pada kalong ba lakuno kalong ba ka state government jumi kadi ban frame nak kamu itu. Te ba nong rang fi kadi sya kita ba nadu ba ki pelat mo nadu ba wan rai ikani ka scheme. Ara ja khat we. Kamdan kata ka rate ka bala but nak bentar kini. Ka rate ka bang ibu iki bos kalang ba iki bos ban kamai te. Tigi maxi caps pada. Meksika puturu karit idan baik yaki ban kamai baik ke. Tika karit ka standard rate ka di kumno ka shipau tingkane sandingkane namar ki Paidbah ro bun ki teng ki long kim don moi ka jing so kim don ka jing shai la kat nu ki di ban siu ting ka bang driver boss bahap siu kata long ki shu assume bai ka di kata kan long ketung idan ka standard rate bangi la fix kan kadai 0 per kilometer kadai 0.8 na kumta hi tang mga kom dalak ban kan mau tan betul kali basiu khajna ya ki kali basi ya ki ni bu baik ka hapo ka jongi ngi yo baik ka notification baik bai ki bos ki bakamai dah kamdan long kamdan ka jing penya pair ki bas basiu khajna ba ki kali bam siu khajna kamdan ki kita kan long bai uniform for everyone Okey. To kani ka sakoi ka jikli dem ta imarba kum I kena puli mo ba jusyong kali na ko ka pos ka ta pisa shu jingai ya dan ka macam kali na do na ko mo yong mo te ki e ki jing e ki ba psm menta kham tam hadien ba kani ka yumo kani ka Jingkiew jong ka petrol e ki jing e ki psm barosh kata kini kisnam ki baladam bang adang school e te kadang hamsuk ka bai kaliru namar ka kanika dor jong gi kena school kalong march teng ya ka dor gi bala he te minta pada kata kala pher gi kena school ru kala long ka dru bai kum bagi chemiki adal sma te minta pada teng wat tang dami ban mi na yeng ru la haban perkhat arsien ban pan bai kali na yeng ru la sngomet spa tang sisen mi am te hapor bami kum turu ngi la hapen biang lupa ban pendap no arlai kam sisngi namar ban mi arsien lai sien ru umlong kalut te kum kita ge jing e kham tamengi le ki basa na shajngai ma banang te bangin ya shong da la shong kali kum turu teng da shong tang siteng lenti kum tu uni u taxi driver u ya thlia namar ba ki ong ba du nong te kum kita e ru kham tamengi le ki basa shingai kalong ka ayu ba ken ka e ba Ti boruj kat tangi imo na du ba mi ki boss saw bagi ki maxi cap ti ki bun ki Paidbah bagi ki le ban be ki ki boss sama ka dor kham duna ti habangi compare habangi no jol ki tu ki snam pada ba ya menta phi nem ke jing ya pet la kala don nem ke jing ki dor ha pedeng ha jing penyai ki boss dan ki maxi cap bagi kali kamai ki taxi ka jing per kala don shibun ha namar hakini ki snam bala adem ki kanika dor jong ki bas ka khamduna bhate takadau kini uni ubaduk basuk e ro u yabe betang ya ka bas te kini ki taxi pade la long no khamrem ma te ndrei menta pade ngindai pe khamtam kini kita yo bala adem kanika bai kali ka bade hapreng ka bas pat ka taxi kam don jing ya pher shu ka shu pher tang malum mala hangni hangtai tang shpo arpho
Ndrei ki bos ru mentah jakaban shim shpo ki la shim arpo. Te kitu ki bashim arpo la shim lai po la long kum ta te kum mangi na mau yong mentah taxi ya shim lai po. Mentah ka bos pade arpo tingka. Te kala wan la kam haju hi kan ta kadau kam da per shu banda shong taxi ne shong bos ru. Okey. Te ba nong rang ngashko ban klib yang mo. Piong ba pila ai kini ki tarif cards ya kini ki drivers bakin bo haki kali bakin pen iya kini ki passengers ki jongki. Te pila don em kata ka mechanism lani kata ka lat ban pette ban khmi la ki bo ne em yakum kita but balik kami kita ki Jingkiew dolar da piong bak claim dan kata ka revise rate lani ki labur ba ya kata na do ning kong hende ki mi yang kini ki Jingkiew dolar ki mi long shimet hi kan pidon ni em kita ki checking lada kam day monthly lani quarterly lani yearly kum ta mo apa ya dai bat ka rukam checking gi dan ka enforcement branch napok ka transport department te badai ki lokal badai ki bos ya baro hi pha chang te mentai kini ki bat mai kini ki tarif kat te ngidang sprint ngidang kentu hi ki baro ki ai bikin wan sim kan bikin man bu bagian bu kali kenang bagan like no jing stu bakla kuma kita bi minta ba ya kini ki GNNREM buses ma ba kini ki max kali long kami ong iba wan ba kim dei ba penyai da ka sarkar long kila shu ai la ai contract no ski riushimet ti hatu ke don jing ANM ba pinya ya mi ban pois kata jing stu jing ban kmi ban pet laki bun ne mi ki an ki kendon bla bu da ka sarkar la dan kita ki jing la ni ki jing ba mes ngu tu jing mut em handu menta te kampat dan kata pandong mana kali yang jongil nangi kendok checking ai empat yos ngau kan nama kadan ta jing ai kano jing kelas bagi bos sa kam dan handu menta ti ML jeruan junum bos okey sebab bawanan bak ma min ha kan ni shwa ba hadin bala kiudor ka petrol ha ka nong ba ka chela ga jongi ngi ba kelami ki jing yaki nagaliang ka kenhon ki nong nya kalima ila ike mi la jing yaki bat phila bu ishi bun tli ki jing dawa hakmat jong sarkar bakan pentrika bakawe ni ki kelong penyiar ka do jong petrol ndai phila ong ru ba de ban revise ya ka tax ma ka ni ka rate ki ha kaliang kata ka jing kren number last time u dang shen u sembut menteri nang ba ujung lo ong ba ni dang dak men revise ki ni ki dang dak penkelai ki tax ki rates ki jongi kumnung penkelai yang pila don em ke jing krem ka sarkar ta kaliang la don em ke jing kulan ka sarkar ba kin penkelai yang ki rates fi kawai kalong ne ka ba penlong yangi bang shim yang tu ka senjam ka bangin hab ban ya sange kamai kalong ba nado wangin submit ya ki city mo nado ki por shwa ka lockdown nado panai jun ter te hadu panai December ro ngila persang ban ya push piang ya government bala kuno ka di ban khot dan ban ngi phliu jumut habi dei ba kani ka Jingkiew dor kha ka kompnya te ndi hadu ba ngin da kani khlimat ko ba manta nakaliang government ka kham don kum kata kalenti ka ba ban khot ban ya selok habi dei ba kani ka ban revise habi dei la ban ong no ban revise ha ka dor ba kini ne ban revise ya ka dor jang petrol mo kawai kalong ba ka failure menta kalong nak liang government di menta ka government ka kwa ban punya surut apa yang kinong nya kali baru Paidbah te menta kalong ba ka kamram ka dei saujong Paidbah pada menta ba la kumno kalong ba udai ban dawat ti jeliu ba nak liang ka jongi ngi ong ba la kumno ngi ya through procedure wise ba ngi ada ai sha ka jing tho sha government ten re ngi I ba government kam sngap tingin ban se ban hap sim no yang ni ka sinjam ka ba ngi la dep ya kumba PPE te wala ka taru ngan ye tho EP ka jingbo ka jongi ha ka legal representation kalong ba ngi claim ong ban height or increase the taxis fare or bus fare ngi ong ban revise mo katkum kini ki points kalong ba ngi wobona commercial vehicles jong ki riushimet kin hapsiu ye ki 100% taxes kidan ha ka wei ka kali kamai kidan project ki kor kali tela da project ki kor kali mentakin hapsiu 6% ka khajna te wara katu ko lockdown tungimat ndri ka sarkar ka khlama be khajna te kumjuru hapadang bakal pelaj pat nadu penajun ngani TP kadan katu ka jing pelaj pada banya kamai sisi sat sisi te haki singi ki bakhlam yo kamai ro ka sarkar ka ot be khajna
Tiding ba takadaw kolong ba ngilak persang ban yalit ya keren biang bak sorkar dari nakaliang ka sorkar hi ling ba i ba preston tensong kalong ba mairu kandiat hi jing sisa kamdai ka portfolios ka jong i ka ba in syukran mo te henry la dei ban pha ban ya keren ba ki concern portfolio ne te henry mai pada ngi i ba ilong labla te ilong labla ban sim ti lut ikinu nu ki kam mo te hakabakut hi kalong ka igi berkhoi kalong ba kamya poi hang noro te kajing bam ya poi kalau kawan no hai tai benta ba nakaliang jungi hi ngi kwa ban ong ba ban perkhat yu pai ba kumla keren di ni hep berit jungi yang ba kajing kiudor ngom pnang ka bai kali ka Ktah ya kapla mo dengan itu ipi ngilengi persang katla kadai kumno banwan ra ya kani ka jing pen herdor ya kum pnang sisin mula herdor kum pnang kamut ki essential commodities mo lani ki marbam hayeng hasem kin herlut tenre kum kita ki berkhoi ru kampoi timanta ban ong ban revise pada yak taxi fare nani ka bus fare pada ru ki ong ba na sudah revise men hau arjar arpo temen hau nadu snam arjar arpo hadu kat manta ka Jingkiew jong ko umpnyang kala nang yai kio te manta musong no manta nakaliang ka sarkar kanang taman pej yangi ki nongnya kali te henry kala de ban pej lang ya kini ki habire bak supply mo habi de supply ru kumju kolong ba kimarba mardi ru manta kumso no kimju display so ik tiki dor jongki balabo dak sarkar balai kata kolong ba pajba manta din bu jengkli balai kimbo nakada balai baki ko ban dia ditam dem de kata tel jin la dak pajba manta unlej hayo hat manta ban pensuk yu pajba manta kinbo dak tu ka price chat te kabut ka dor jong khaw kolong kata sekilo ka dor jong pan piat kim phnyang kata tekum kita ki berkhoi ru kolong kamdon tedel mata kada kolong bangi ngi la bu khnang ye kani ka legal representation ka jungi kolong ba banya walk out te ban yo ban khnang bo pai ba jungi khamtam ngi le ngi de ki jai ban ri SD schedule trade ki de ngi de ki jai ban ri bang ngi le ban kio ngi pat de te jai ban ri ba labet labyang te ka de ka sim jam hiru ngathrai nakaliang ka jalami khla jungi bangi nyekhi ban penherdori kini ngi benta te ngasngo komen pat si kat dei ba to nakaliang ka sarkar kala penher khandiat hentai ketu jing penher ka ditang jing penthame yo pajba sipor namar ba ka ba ki marba bade kim herdor te ka khajna bade ru kanang kio hi kum kita ki berkhoi kolong ba lada dei ba ka sarkar ka sngap ngani tu ipi nempoi hiru hadu ne pot banya kala sok pudung upajba mo hentai kumolong menta kala sok pudung upajba bonong nya kali te bar ka kata ka dei ka ba ngang akwa ban ai ka message mo ya ki pajba ki papet ya kani ka video ru kolong ba lakuno kumno baki shwa bakin ki bakin so tho ya jing song dor jong ka bai gali ya ka jing song dor jong ka pisa tang hawa song gali kim dei ban le kumta ki dei ban so tho ru ya ka jing song dor jong ka pisa ha ka por bik jing thet dem dei kita lani kum song no manta u mo napet mo ki yang nong khap snyo unong khap snyo ngani thu ipi kolong ba ki res hi la ka jong ka dor man pen kio menswa ngani tu ipi khapsnyo ngani tu ipi lakono no ko bala he do ru san pho tangka ndoi manta si spa lani prapho te chanu ken kanang nakaliang sarkar kampet lang kami kita ki ibro khate karno tam bangile ki basiwe khajna ngani tu ipi ki basiwe khajna ki sam si tomma kat ka to ko lockdown ngani tu ipi ya ka ka ba ka assets ka bangi ngidan mo ngani tu ipi ngin hapsei lut namar bele ba ngimyo manya ki manya ksar ngimyo manya kamai manya kaji henry wala ka taru ka sarkar kham sngap te ye kum kita ya ke badon no boret ka ko man khlong lut no te kumta nakaliang kajungi hi pressure biang ling makani ka news jong phi mata bala kuno no pajba udai ban mi sakmat manta ban pressure ya ka sarkar ba lakuno no haba phinang ban bu ya ka ret nak manta ki kali kamai de ban bu udai ya ka ret nam ta ki marbam okay tingi te ba nakadaw ba kamdon kata ka rukom pej ma rukom khmi lani ka system ban pej ba man u nongnya kali u ude ban don ya kata ka jing shai u ude ban shim Ktah nang ni hang te du ka don mo kata ka bagi ong kata ka system mo distance US distance wise ban dai bona ki kim shim kata nama bangi gidan to ka sharing system te den ha kata ka rukom ba ki paj ba nongnya kali ru kul mar chumur boro alyang ke ude tam shiliang ti
long katu ka dor ka bala bu hang tu nang ni hang tei katu ka dor buka tu dala apia apa dengi long kampois kom tabun ki basiu tam ya kata ro yo bun basiu tam ti kum kita ki baro ki mi ma ka jela ka jingina mar bengi doni kan ki sharing system ti ba nong rang ki la de ki way pa ki alternatives ban pej ba yakum kini jing kum shim tam mo la ni kum ong mentan ba kini ki overcharging mo kum lu ki la ki bangi don ki ba ka sarkar ka don ban kmi kum kita ke kata ban ngin avoid kum ya kata long ki baru ki dei ban long aware ta bakin tips pangane ka taxi fare kasi ki baru ki dei ban dan hi ki ba lek bawan mang singi mo ki di ban wan ki nei ki buklat jong ki local taxi fare khnang bala da ki hang tu ki dan kan ki chong saw ngot mo po local taxi te na ka wei ka point nang tu la tho kata ka dor ka dai te ki dei ban di bike ke yang tu ka dor long ki bar ki dei ban don ka bor tu halade kai bakin kim dei ban su ko kan ba ong ki driver sa ka wei ru da long bala ka government ka dei ban bu do taxi meter mo ti marba keju ke jingkeli mo nama bangi buat dia kata ka sharing system ngim don dia kata ka ba ong ban reserve mo ti filaju but tikenan em kata ban ong ban pia ban siu kat tan ni film don dia kata ki ne long pi shu siu bai kat kumbala kumba ketika rukam bai nang tuang tu chpo tingkal ni yang tuang tu arpo tingkal wadla don peng jongi ngila ban tip sapang kata ma nrei ngibut bai kum kador ka ba u la bu bai u driver taxi ngibut bai kum ta temen ta lada ong ba bu ya kata ru am tishmut menta arpun riu tingka mo kilometer tengi la shong kilometer menta ya ka to ka arpun riu tingka u driver taxi un khen bai lai pho namar bali un ong pade bam don kutia kum kita ki temen ta ban penbiang kutia ru iwi piwi breu la am te kata ru kalong ka wing ka jinge long ka di ban long even bai ken ka dor ru ta ban pentam kum tu arpu lai arpu kum kita kin poi bai arpu san wat la de ki mensuaru ki bag bu arpu san tingka kidang pen kio lai pau nomor ba ki ong ba dan kutia ti ngin habang ya keren pade ya kani ka ka jingna pormiet mo namar bangi bun kita ni syamba ladangi mi lada menu kimi dang step pelat ru ki bat kali kimi jushem yo to ka dor bag jushem berbon lani dalam mi than ru ki o dor no kumwei ti ba nak ken hun pidon ni em kita ki kendon go pibu ban ai jing pen shai yaman away u nong nya kali badan hapo jong kunun ga jong pi phi ya katali nak leng jungi nak por hi ngi jo ai ka honest program hawi dei bagi nong nya kali mo tama ka basem jinge klong yangi kalong ba manta nak leng ka state government de ka khem pen biang ya ki jaka yang ki biang nak manta ki kali kamai mo ka banikong kalong failure jong ka government kalong ba ka khem pen biang ki jaka yang kali kamai nak daw ba tang nak daw ba kimyo ban yang ki jaka yang ki biang ngani tu ep kalong ba kimpan se ban habya da ka higher system ha ka por mesta ba ka por janmet namar ba kumun suong no lada ki kali kamai hi ngani tu ep kum ki taxis ngani tu baro kat kum ka an kalong ba ngidi mla ban oman kit sharing system henry in practically pede ngani tu ep kalong ba ka jinglong jingman jongi hang ne kalong ba hapo i sipo point pra square kilometer ka jing he jong kani ka city mo kalong ka e ka ba so thamula ite city jongi bedan tang hapo tang sipo point pra square kilometer te kalong ba nalor ba ki khampen biang ek jakayeng te hangno niat te plus mantaru habide ba kani ka dor bai kali ngani tu ep manta nakaleng ka government kinang tang manong from mod front to igp ending point suppose kata mo kata kadai ka points ka bangi ko amnya thir manta namot front room dan jak parking space poi igp ru henyang te ding ba takdaw kolong ba baro khat hingi chi pen bet kolong ba da ka mutual understanding kumno bania imlang Paidbah ba penan kami taxi namar ba penan kami ke taxi hi nado ki khna school kumla batai di thei mandan kolong ba nado ki khna school hado ki sahab ki babur ki yo bantalang menyong hi taxi te kadai ba ka jing sisa ba ha kapor manswa ba nak tat ka umpnyang nakaleng ka jongi kum ka senjuk hingi ong ba ki khna school ki bolong ha ka school uniform ngin sim no siteng ten rai manta pada ngani thu ep ka ekabam penlong su yangi bangin haple kumta na kada ba ka Jingkiew dor ka ba kha mo ka Jingkiew dor ka ba kha te
kalong kamlong syuk teh te wala kataru ngim haras ki students ki beran hapo ka school uniform te henrei kumba kalong pat manta haitai jingkli jangpi ong ba haka porman met ba haka porman step ngani tu men step ka kata wo perlong ba ka jinglong jingman hi jong chai ban riu jong i ma hang ni hapo ka jala megalia nganam keren sabar wana du garul ni hapo khasi mo hapo ka bri nyot pa jong i kalong ba kinong lek dong wan kilong season lek but season 1 times go and 1 times come mo te men sngi le ngani tu pi ki ba shule don kam hang tu hang ni hang tai te henrik komno te unu driver taxi lolong lani ki driver long nya kali manta ki ron ye kali bro chisngi te khrem da yo ka jaka yeng ka biang te lada dei ba ong ba kimyo i te i jingyo kamai reserve ha por step a por jan met te komnun pen mi ka bai kamai plus nang taru ngani thu ep ka long ba ka jingyo ka jingkot jengki nang nya kali hang ni hapo ka jala ka jungi ka long ka barit ba mo kadi ka barit ba te kai ka daw mo pelong ba jingyo ka barit namar ba ka kamai ka duna mo namar ba 10.5 square kilometer ngani thu ep komno te num hangnong ini pen mi ka kamai bala dangiya ya kata ka system ka ba ong ba 800 kilometer 800 tangka 1 kilometer ru ngani thu ep la hangnong no ko nompoi namar ba talangia data system ni kan create ya traffic jam pa namar ba nakaliang ka andu kam don hokshu bakan be pa yiki kali kamai namar ba sisien bakila load utu passenger hak to destination kide ben yang hang to bakin apa de kiwe baki passenger ben mi nang to tik hajing sisa ngani tu ip la dak state government ka kwa ban trikam rangkat kan bat ngi ki badon hafil ngani tu ip kam don jing bangni pen bet namanta ke jing jong pa ba henry ka we kalong bam ta kani ka government ke ngani tu ip kalong ba ka deny te lani kam tre hiru wat tamani pen bet namanta ke jing jong pa ba ki baduk ki barang li lani ki ba penon kam di kamain na koi ka por sa koi pat henry ke ka ba penlong government kalong ka jing jongi mata ka debek tan namanta ki he saipan mo tanam taki he saipan dengan ongkum no show. Okay. Ti ni te ba ha tu ko por ba kawan kan ka klam COVID-19 mo. Ha tu ko por kadang jor ba. But ki kilami kini ki protocols ki kendon ka sarkar ba hagi kali kamai dan kaman syong tang arngut iwela ni arngut. But they na ta daw ba naka shubut ka ki shim na arpot kamarwe. Hedai wat hadin bala kila ban withdraw no ya kata ka notification ban nom syong shoot tang marway angut hendai kidang don pat ki driver ki bang bat ba ya katu ka ju dor long kata nganum keno ya u driver la ne nganum keno ki Paidbah hendai ngashkwa ban keli ba hadin kini ki baro hadin bla withdraw ka ni ka notification hato nakaliang ka transport department lan ni nakaliang ka sarkar lan ni nakaliang ka kunhun kladon ni ya kata ka jing pensay Paidbah ba hadin bala aweng no ka ni ka notification ka dor ka long biang kumju kladon kum kita ki awareness program lan ki orientation program ba nong rang nakaliang ka transport department dah kila pelaj ya kan kila ada ka notification ba ka sitting capacity kensang wait kumba jusang bat ka rate ka bagi charge ru kan long bet kumba julong kan long normal bet kan kan long su kumba la decrease ya ka sitting capacity tikin ada boleh ka rate. Okay. Ya kata ka notification bakal apply ka sarkar ngakan mau ba limbaga jing permanaj i ba prestun. Ti bat kilami ro ki newspapers ma ki hakikot khubor ni TV ki hindai hatu pila penlong ni ka checking ha the pila did you go out to the field ban pet la ki board ni kata nakaliang jong ka district transport na office jongi tengi le kat bala kan na la kata rolong duna mo ki enforcement ban checking kemparo koi ka district tengi ton manpower kan long ta ki main station tengi le kan checking ni kita okay so bawon non bok nakaliang ka kenhun jong pi dei kum pi ong mena pi don kita ki awareness program dei nakawi ko posh ko ipat ya kum kini ki awareness program namal ka dei ka jala bar ka we jong pi ne ka kahon ti pi pia kum no pi le shisin shi benai ne shisin lai benai ne kum no pi le pi ya na ko ka district ka we ne to nakaliang jongi ngani tu ipi ngiju prolong bet ya kan ka general meeting mo ka general meeting ka bolong shisin ha ka sisnem mo
ten ri na do ba wan pat ni ka covid ngani tu ipi kalong bangi kham patla ban ong mangin khot ya ka general meeting ka jongi ten re wala ka taru ngi phalum pade ka general meeting through unit wise te lengba ki unit pade ngi sam ki kot leng kodop ka jongi ba kumno phidi ban behave lani kumno phidi ban burom mi kinong re nawan te kumno ba phidi ban burom ya ka kam ka ba ki tre te kata kalong ha padeng jong ni covid ni le kata re lada dei ba ong ba ka plat bet selansar ba ngani tu ipi kam ngi sai le hiru na ko ka por sa ko por man la kisnem sibo mta ha po is jentia ngidon ke general meeting west jentia ke don general meeting east castles kumjo te nang ta de ter baki wiki district te hapren jong kini ki district general meeting ki don pada sa ki general meeting ki jong ki association jong ki units ba fair te rumah ki turu long ni ai kata ka awareness program mo te kum kita ki berkhot tolong ba ni khamyo awat tang si tangka sponsorship ro nang leng government ba kan yarap mangipin le kimi kita ki berkhot bar pi hir manta ka jinglong jong kinong nya kali kala compare ban yenu jor ba kinong nya kali hakipor ki blale namar blai ba hakipor ki blale te sisa ngi i ba kolong kerum karam tenre nado ba ngi sedang ya kini campaign ka jongi kolong ba ngi i ba kinong nya kali ru kila khamlong to ngemla ban ong 100% henry 75% kila kham i jangai ya ka e kalawai ka jongki oh kolong na onda Tina nakaliang ka sarkar, nakaliang ka DTO, kaju pelong ba akum kini ki training program, awareness program nagabenta kinong nya kali? Namta kinong nya kali ngi ju pelang si ngi dan ka road safety week ni ya. Ngi cek pelang ka road safety week ni ai awareness ya ki driver. Te marbanga chukli biang phimo. Ngi iba hakapor ba kadang ko to ka road blockade ba khot da ka GAC ma. Ngila iba omdon kali ha surak ndai tangki private kali but ki IWR ki bus SPTS buses te henry ki alternative pada ki don kum ki rapido ndai ngi I pada what lagi don ndai ki dang don be ki ong mo ki break ki opportune moment ki wan mo ben yu ki palat ya kata do bala bu kan ti fiju syam kum minta ki jing ha kini ka por ba don ka road blockade ki alternative pada ki lat da ki we kum ki we pada fishim kum ha kitu ki por ki bun ki breu hi ki mi ma wat namar kitu ki rapido ru ki long gitu mene ba ki dor kumbanga ong arpun riu tengka kilometer kitur ki khen kum ta ki khen to san po shaneng ru po shaneng kin khen be kum ta ta kumi kita ru ki breu lakala aram ete te mentala da mdon taxi kamut ka jinglet jong ki ru la shukun na dan taksi dan pas kamu kam ka jamru kala sakut te ka Ktah ya baro hike to hagaji shem gajong pi dei lada phi ikum kini ki lapses mang chuang ki jing tung na hang ni hang tai fi ju pentip nem ki bor bhalor ki bor district ki bor pinyat na kum manga personally tengam padru pentim Ndrei pada ngala ju persang pada ban list ka voice la dia ma da ka ba tho ban tho kum tu ki newspaper letter study editor kum gitu te tang ba kin yo puli ki Paidbah la ni kin yo men sim lang makiru te ngakun turu ya ki we bakin yai mi mo shakman ya kai ga jing sngo ga jong ki ba ki don ya kai ga jing ga jong ki la dakin wan ban bin I ki shakmat ngiru ngila ban bin mi kambun ki solution gede kata ti ba ko ban kelima ba onan bak nakaliang ka kenhon pidon na em kita ki helpline number lani ki grievance cell ki ba pibo nakabenta kum kini ki email ada ki mi kum kini ki jing ujon ki Paidbah ki passenger pidon na em ki tau of la da umde helpline tool helpline number lani ka kenhon ka page kita ki bro te habire ba kata nak leng jungi hi ngani tu ipi ngishim tang haki sinjam ki ba long urgent mo ngani tu ipi kuma chulong no nga ainok sai ipi hat ki por mas penbana sarkar man lockdown mo haka arp south trip nai march arjar arpo te nak leng jungi wat nga we personal number junga nga aino se ki Paidbah ba kin yo ban penan kam la da kisem sing habire ba kalek kawan khamtam hakapang ka sitom tikum kita ki berkhot tingi ai wat hagal preng jong ni jingi ki ba men hagan ero ngani tu ipi ni ong gi Paidbah ba la da pidon kam mi
di jing dan kam jam hi ngin pen bor te Henry kalong kadi ka jing cooperate na Paidbah kham tam kalong ba ka jing kli ka jong phi ka kalong ka pen i janga yanga tingi ngila persang hi na kaliang ka jongi kat la kat yai ba hakapor panang long transport minister ba SDR ling dok manswa bangin Japan ya ka we ka office ka balong center mo haki ni ki jaka jong ka revenue department kalong ba ngin sna ya ka office hakuk ba ngin le ya ka call centers lan yakum kanja helpline mo nak manta ki Paidbah ki be kendo ek jing la dangim la ban le 24 hours ringin le tang hai ti kliman iba ngi ya bo ka kamai ka kaji ka baki kiyat de tin re hado ka manta ka taru kolong pending mo te kata ka di ka ba nga kwa wan kren sayang ni ba nak leng ki Paidbah hi kalong ba ndai ba ong ba nga kren hal air ngani thu ipi kalong ba nga we personal number jonga ngalai ai no si Paidbah ada kidon kanu no kecing ngi sajong hi ba ai complain but specific ba ya kata number kali kumnu le nomor perthai mentali be bat smartphone not baro kamdan jinge ap fin click ya kadur dem dai kata mo te ban fin sen yang iru udah WhatsApp number hiru khnang ba ngila ban trace mo ngila ban trace ya ki baro la da ki le la de ki le ki nu ki kam ki bam dai bar ki bam nak liang jongi ka joint action ni ka association long ngimpen hi kai tengi jusim hiru ki action ha ka ba ngi la le teng hiru ya bontli mo ngani tu ep ka ba ngi le ikan do ki try subo manta anya hawai nong nya kali unong nya kali ngani tu ep hak bakut ule iki kam kiba kam penso tenat yang i kase te larang iyo apa complain tengi khot saman yu tu nongnya te kumjur ngi khot iki try mo te la hadin yek tu ginong complain tu ngi khot lang te larang ila bisar ba long sebab platform ngi hukum ba itu ki try ba kim desu ban anya kali yu mukum ni drivers khnang ba ka kali jong phiru kan long ka ba itanat lane ka bakhot kanam don ka jing thok bria ha ki kan don an ba fair te awar ban nakaliang ka sarkar pada ka don kum kini ki helpline number lani grievance cell ka baki Paidbah kila ban pentip shakibor district ma hadu na kaliang jong ni ka office hi berbor isai kentu isai ong baik lada pilap kono ken kalim ta ka basim bai kali tam bakin pentip bai saka office yang district transport officer te number jong iru badai menen nak ma menen belada badai ni kali pami tadam palat em tu te ngila ai po ka website bakin phone number jo dai mobile number la jong kan jong ai jong i sa DTO te ngila ai tu bagi Paidbah ni on phone la share i mobile number jong okay ki ada ki bei pat ki lat ki ba pishim mo ban kan kam nang pin ban kata coverage ke jong pi ban yo poi pa shu Paidbah kan long kambun ken namar ben chu ong tang ba ban chu ai website mo lang na thrai ka tang pat biang ken namar ka kompetei menta IT each mo kung ong bagi brim ta WhatsApp Instagram Facebook use lot te nakaliang ka DTO kala judan ka ju shim nem kita ka sinjam bakala ban pet padai kum kini kubikilat bakala ban pensapria jing tip shaki Paidbah kay lembaga WhatsApp ani ka lembaga Facebook kung balik ki way bagi tanat trekam sarkar kan nakaliang jong aditio tengi le betang ka website jong transport department okay fidan ki ibiki plans ban le kum ta hadin habut kanang ba ki notification jong transport department lani kinu kum kita ki eboro ki la ban poi show Paidbah kan om tang namar bun hi ki brio ki bam kin ong pit ong le ha website in transport department bun unom tem and if you ong check how WhatsApp ti ba share kum pu bun long kita ki plans ki jingtmu jong ka office kan ba long pi saya menta kila sedang ban trekam yang kata sedang ban kolak ki bagi kumno trekam ki office ibaro ki dan ga Meghalaya enterprise architecture yang tu sedang ban develop ban long very connected to the public kan every government office should be well connected to the public okay long ta okay ba tim tang ingi keren pada halo ka jing seating capacity mo ka seating capacity ngite ba kung mga ong mene ba hakot ko por bakade ka to ka pandemic ngi ba ka komisyon ki Paidbah ka long tang iway na angon hindi mentak la poy biang skedjo hindi wala kata ki senam blalet but even mentaru ngi iba ki brio ki dangdon hi bambut tikna mo ka to kendon lada philap na kaliang ka sarkar lada philap kum kita ki jing pen khen yakini ki kendon ki senjang pishim ben penstam ma jing penstam ya tu
ngi kentu bai Paidbah bakin pentep saka office bat ngi shim ngi fine kat kum ka section ka badai ban fine gitu. Nakaliang ka kunhun fidon Ki kawai kalong ne habide ba kata ngani tu ipi nakaliang jengim kunhun dai ngani tu ipi ba ngila ai ka clear message deh yaki try nombor kali ba shwa bikin ainya ya kali kidi benda ai shwa ka awareness program lani kidi benda hikai shwa kidi ben seneng man kraw shwa yaki nongnya kali nomor baki nongnya kali menta kim dei shu ki illiterate kila de ki class 8 pass kibla itho dakaan dengan itu ipi kalong ba wanak liang jungiru ngim penhikai hiru ba ong ba kin kit over capacity nomor ba kita ka jingkit tam tenre nadu kata jingkli jumpi kalong ba hakapor covid ngan itu ipi bale bakayat bet kador bai kali nak kador bangi penyat mengi nak liang ka session kalong ba ndai ban kata than yo Paidbah nginya bet thik kat kum capacity lali we tenre menta par la sha ngan itu ipi to kidon ki drivers kiba kilangyong te kidon bet dengan itu ipi hawi dia begitu pada kalong bangi penselur mentai Paidbah bakin direct ban complain lani kidai ban mana lani kidai ban hukum yu tu nongnya kali boleh pitap tam naror jang ita na ka an ka ong ba song sedin lai sakamat iwe boleh pi ko tap tam la ki Paidbah ki cooperate ban ngi ka seng ru ngani tu ipi ngi ai ka ti kaman ti kadiang bat ki Paidbah hende teng par Paidbah te da ka jing ko apoi koloi ngani tu ipi mo ba ka jingyat da ka jingyat kani ka sharing system marka in practically hi ngani tu EP kalong ba baro ki kali kamai ki sharing system teda ka jingyat sharing system ngani tu EP teng yang thad man up hadu ban dap utu tengan song thanyan te ka weru kalong ba ki Paidbah hi ki penikai ya unongnya kali kam dai ba ong tang unongnya kali ba le te ki kam ndri teng ki Paidbah ute tendri la ki cooperate lang nak liang Paidbah ngani tu EP kam don jing ba nginweng ya kani ka jing le ngani ka jing tap tam ki jong unongnya kali kan ti marba ngila ifla keren halor kan ni Jingkiew dor ka bai ka kali ma bat ka weiru ka jing bang tre jong buana plane driver ban kin shim bakin zapi bat kali nang ni kin mot kin tre te bakin pen bu ipi yang apa destination da ka destination jong fi ka long tang nang ni lan hadu long tang shi tang kindiat kan hoi long ki bun ki bashim long kim tre bashim kita ki pas jana na long kita ki if yang dan show nem ki we pat ki jing ki ba kum Paidbah fi kendo ni kumu Paidbah ni don laki jong ki jing te ka jing kawi ka jing ka jong na kalong tang kata hi banga sa jengai bat kum ta ken banga shong lenti tang nang ni hang tu kim charge ke hajaka ba kin charge shi teng ka dor kin shim bit full kin ong ba pishong kali namar ba pila shong bit ka kali ka badai bandai shadu sha destination tengin shim bit kata ka dor te kata kalong ka weekend ka ba Ktah bate te de ken kum kini ki da keren pat kum yo Paidbah ben te de ken kum kini ki ba belas ngi le kum tu ki ba haban mi man ka sngi saka bai kali jangla dia nanta seki khon ki ti balik kelas di college ya kiru haban bersahabat ka bai kali te ka Ktah bai kiru kan tangi ngiru te nga tharai nga kerpat ya ka sorkaru bahkan kemi halor kani namar ba hoi kini ki nongnya taksi ru ki Ktah halor kata bat kini kiru Paidbah ki Ktah te ni temu ni kemi lenti ba kan mi ka we ka solution ka ban long mutual kan ka ban benefit ya baro artli kiliang kan rei om ban kono ba Paidbah kono taxi driver un kono Paidbah okay ti dagi keren pre sa halor ka jing sngan mo ka jing sngan jong om tang jong u passenger rei unongnya kali man hakini ki tang mention snem ni to ki shibun tiliki kini khubor mo basha kidnap unongnya kali haki passenger lani kum ta kan long pidon ka sarkar ka don ba ya kita ki kendon kan mo ki bakhmi ya ka jing shingan kan jong ki boat nongnya taksi ki nongnya kali bat ki passenger any security for any of them kata ka jing ma ka don hi ya borok wai ri India dah kalong menta tena kali yang ka sarkar India menta apa state ru kila ngasngau ki mod ban kila kentu bakin pentrekam na ka vehicle location tracking device kemud ke upu passenger ru usuk teh mau ulang save da pitrak itu kali la
một cái này kali sukan paling cewek kena cewek mah te bantrak itu kali lah te you driver room ta rasa rasional lah te dan kam ka teknologi bangin engage ang tu kan bahkan long safe kan. Okay. Nak kalian akan hun kelaju ledan kan ni kamat jong sarkar bang. Nak kalian jongi hi kan hun hadu kat menta te ngin pat yara moh te ba ngasut nak cikade kita kecing yo jemut ke jonga menta singi ni kalau mengin sara hiru ya ni te henrei ke ba nak kalian jongi pat i jengai moh ke jengi jengai ke jongi kalau ba bangis kelaban form ya ni ka Migrant Joint Action Committee of Commercial Vehicle kita kalau ba kuno bangin yo punya tek song moh nakui district nakui unit kalau ba nge lada sukhen no nuksa kumni drivers ba wan nong stone unwan wong ban ngayo reserve ha ko por man met man bu aslong tingi yung ai kan bar kali kanang bangingi track kalau ban da poi nanong stone check apa ya kansi mairang na mairang tater hamong namong aslong te kalau ban da apa aslong nu di mana pentim te bat ha por boleh phai ba ru ngi sa jong ba kambha ba phani phai man met marwe te bha ba sa no sha aslong ru la da phidan ba yeng ru kam ni le namar ba wala ka an ka don hi kata wala da drivers ula that banyak kali ru la ban bo ya kali hasai ban reswe la de nak banta ban la banyak khambha ya kali te hendrai hadu kat manta hi kalong ba ya kata hi ban ong bangin pressure ya government bahkan le ya kini ki ti badai tingin pressure namar boleh ngi ba menswa ki ong na ba la da kanunu kali ka ban pandai yu HSRP number plate kalong illegal mo te hendrai ki ong ba uni HSRP ula ban trace ya kali ten re karkum ke jinglam ke jongi kalong ba kadai jing pandai uni number plate kamdai kalong komta kadai man ka jing kamai spa jongno mo te wat ngiru ngin sapersang ban opos ya kene ka yu mo namar ba lada kinla ban track kinong high security number plate mong high security hadu kan mantaro te ngani tu ip kalong ba lada jin lada ka sarkar kan bu ia kata ka bentak melakren dari i ba nong kolong ba ban track iki number kali ngatharai ilani kali dakan lingba jong ni ka HSRP ka HSRP kalau don lupa jing sak la sok ban implement tenre ke kata ko kimle ko kumta tengam tip dan iu halandet jong ka HSRP company bar ka sarkar ka jongi ni kede ti ko ba phi batai mene mo long ka ba lada u driver u yo reserve na long stand long long open tip people he kat ka ai number kali manu ba shim kita ki details baro ha ka jing sisa hi hadu kat manta nak liang jongi ngidon ke contact hi kalong ba habang ba ngila ayu personal numbers ke jongi kalong ba ling ba ka tu ngidon ka group WhatsApp ngidon ka group WhatsApp ba ni tip ba kata baji kami kali na po nong stand te kun ki hakani ka group ko jongi pada kila long aware lupa ba hato ki kapoi nampoi hok kata kali lada kampoi ngila kamtam ni ka por men met baduna kali temut ngila anta te nanong stone selong kan bam kata lada kampoi ka pren kata kemut ngila kontak pramangi tika senu pipoi kalong nak komta te hado ka mata ngila ya kata kamta kam dei ba mangi klem le kata lagi bang la dap le la ya mata la jendan si kano la jendan si snam tam tika nungu ki dekat kani ka kenhun ka jong piba manta dan ken bro ke jela haka Joint Action Committee la cross ka arpsan hajar ngut mo nomor bagi khambon ki drivers banyak ki kali itu ipi kata kalong kajing sisa long ha tu group ke jong pi dan tangki nong nya kali ne ki try kali ru ha group ke jongi hakani ka ba ka benta ka bangingi ane ngi simit specific on tangi ki brio ki ba long ki bolong volunteers te ki bolong volunteers bat ngi teng long itap hangta andre haga group jong kiwi pete long kitan ki bangi bu langi ki try kali dan ki nongnya kali andre ya kan na banta kani ka safety pete ngi selected person kan kalau nak konta mat kumjuru ngasih ong ba barobor kamtam kami ki nonglit nongwan ki pa penangkam da kali kamai teng kamtam ha ka porman met lane ha ka porman step lane ha ka porman singiru kumju lada don ki nongnya kali ki ba kram akor lani ki ba kran ketien ka ba bam so tenat tinga penslor ki ba ki don ki enforcement na kali ka traffic department balang kun umno kalong ba ki de ban complain marmar masin poi ha po traffic points mo la man ong nom ta song kali nuksa kum patai ni thi thai na mau yong hayo do
te sibuk manta in between na moyong hayo do kandan baik ki police traffic ki badan hapo ki points ki ba per te la phila ba driver ukran ni knu bi ba pakla te skam dala apo yang tu song pensange ba how ta kapor complain no marmar how to split traffic number tu split traffic unyo ban bat no tu kali te dala apo po thanat pada ngin saya ngiru nak yang jongi ka konhun ngi ai ka kti ka man kti ka diang la kum kita kinong nya kali kile ya ka kam ko pakla te hendai pada la kimle pada ka kam ko pakla pada ru kolong ba ngi di bendan pa mutual understanding ke kolong no ta okey te bro ngila ikran ni ki jing e bali ki ba phero ki ba mi ma naga ni ka jing Jingkiew dori e mo hendai menta nginya le banyak keren halor ki la kilenti pat kan kumno bangin kumbai ong i marba mene bangila ban penting kena bagan pa ka sinjam ka bangila ban shim nang nish khmat kala ban benefit tang yu pai ba hanre e kinonya kali rumo nginya keren halor kata ka benta ki solutions ki bangi ngi la ban wanra kan kum ka sarkar ni kum kinongnya kinhunya kali but kum upai ba kum jo if you don't any suggestion ba nong rang hak bai de ka ni ka benta Baik dai bakane ka bentar ka dai ba ngin create ki kenja awareness ye rang hab ban ai awareness ye bi pai bar kin lang aware bi kini ki dor ki morjong ki kali kim dai musku driver ki dai ban sung thu ki dai ban pet ba ha kana gor kwa mun cha bai kali kim dai ban ya dum da te ki kenja awareness program hi dai ban thau ti long bala ba nakaliang jonga ru ngamanjuri kata la nakaliang ka state government ba khamtam mo masulong no mantangling isne ye district transport jongi hang ne po is ka sales kalong ba man la ka por kalong ba susah haras bet tang ye ka ko wei ka particular district transport andre nye thu ipi ba ka state hi jongi ni thu ipi ngidan lagi jong mo malaman ki district tinga sonde bandong ba lakno kumno ru ngamanjuri ka pakran ne i MBI kalong ba di bandan ka honest program te sisen bak honest program ka don ngani thu EP kalong ba kanunu ka jingsingan ka wanra te lane kayarap hiru ye ki Paidbah ki bapran kam ya kali kamai te teng ba lada ka honest program ka don tang sisen lanu ngani thu EP kum kita ki brokhot long teng kum song no ka jinglong jungi khasi le ngani thu EP ngilang baklat bit ba nem de ta mo dak ba buram ngaru il de ngadi khasi de ngasu thu map i kata lada ngakren yuru kalong ba ngidei ban yele na koi ka por se koi pa te kumjuru ngakwa ban ong ba khamtam ki kini ki nong penan kami kini ki kali kamai ba la kuno long ai kakti ka man ti ka diang ngini tre rengkat khnang mangin la ban solve ya ka problem bangin wan ra ya ka wi ka solution ka biang bar kumjuru kalong ba habi dei ba ka ban pensuk susu pa ba ki Paidbah ro kilong ba ki dei bandawan nak sarkar ba ki ban penbiang ka kayeng ka babiang tai taksi om hasurok katu ka jengi yang po surok ngi TV ka dei ka mutual understanding hapdang ka jengi ka kanhon bat ka police department traffic branch mo hande jengi sa kamju don rule ban yang ki kri po surok te ban solve rule khandiat ka traffic jam kan wan ra hang ta wada ki biang mo tenga supen kan mau biang sa sisen kalong ba hakapor ko ba ngi ya don ni ka jengi kendo man swa ba sarkar ngi ong ba lakno no manta banang im ba nit sabong ba di lapang ba kidei ban ka sarkar te kala de ban panjing mot ken kine bapli mo kiba hatu ki por ba snam ka khandai spa prapsa wadu di lapang ba nit sabong kila wan ra ikni ki he sipai ban yakran ba sarkar ba nakliang ka Jingkiew kila nakliang ki he sipai kila kular hiru ban ay ka jaka mo makin snana mata ka parking ka babiang tenre kita ke brokat pada manta ka susakut no tenga sukun tu ikni sarkar ka ba manta bala kuno no kamde man sngoram kan hai tai jingduna ka jongki haka bor perkhat mong la bonong ba kam kimde man leran ma kini panjing bit lane panjing mut na kini ki riurang ba ki bala mai phang ka jala ka jongi kumi ba nit sabong ba di lapang ba kini kinang im te kitip hai kelenti kuno ba di banya tenre lada ka long no bakis ngole arahan pada ru nga sude ban ajemut ling ba kani ka show ko pamanta ba nangkal yang state government ko jongi khamtam na ka transport department ba ka dei banyak keren ban slok ba containment man ai ki jaka ki pabiang ban nginyo masna parking te habasna ba ik parking kam dei man long no ko masna ki parking ki ba long manta hakabakut ke parking ke long tanam ta ki private vehicle hende ka dei ban long ru namtaki commercial vehicle te bat kumjuru kolong ba lada pile hakta ka benta kemut kani ka jing flow ka traffic jam bro
kan long smooth kan smooth lah ti mar ba fi dan any solution ba fi kwa ban pensngo ni kapor ngakwa jing pen shai tang halor ka wei ba kini ki bos saw mo menta hashwa ka lockdown kikit passenger thengian kum to na do mun sha kata kala ayat ka rukom hi kit passenger shibun te kishim ka dor mun sha pade kidang shimtan te ndala adap kani ka lockdown pade ki labut ikitu ki ain social distancing ma bang te ki la pensyong breu khamduna bat ki penkiu ya kador ndrei menta hadien pade katakaan la weng no ya ka ndrei kanika dor pade karang ne kumjo ndrei ki ni ki passenger pade ki thapet ki thengen kumba thengen mensha tengah kwa jing pensai tang halor kata ken ba balik ka karang ne bit kumta te ngan pensai nga mo ngan pensai nga ya kata kalong ba ngan itu ipi kat kum ka sitting capacity na mata ki maxi cap ngan itu ipi kalong bet nyungut mo nyungut lai ha ko wi kasit ka lai ko iwe sakmat tenri ko makalong menta pada kini ta ki mosong ba kini ki kali sarkar te ki bayat bean ngan itu ipi kaan kamdon de habakiyat bean kaan kamdon tengi pada ki kali kamai bayat an kaan kadon te kalong ke ke baha sngo thamula ba ka jing penyat jong ni ka sarkar ba menta te lada upat ba ru menta nang ni sakmat mo di masutho ba phim dei ban sha skhim ta pisong ka sit ka basadian ka de melong laingot ba hakmat di tangiwe hapadang ru laingot ka tu maksimo te bar ka dor bai kali pada ngan itu ipi ke kamdei ban palat na ka sipho tangka mo pisong na e sa eru kamdei ban palat yang sipho tangka bar la kham tam e ti ki bus pada mo ki badan ka sitting capacity bolang arpho khatpra arpoar mo laipoar kam ta ta kum ki turu ngan itu ipi ka dor jang ka bus hingin bat bet ya ka e ka ba na ka yang chief minister ban brom jongi men mo ba dr mukul sangma bat mentali ulong leader jang ka opposition la de penna ba kani ka de ka bus ka bat hit upat ba te kamdei ban ong ba kan simram ya ka bai kali kemba ki we kali ki basi we khajna kadi ban long ki bus li ban long tang sandangka kata la bana shai kata ba la da ki ba ki ko apan kam itu ka bus ru kidi banda sim na ki tiket pada klam ka tiket ru ki la ban sa kem ki tu ki nong let nong wan dem de kita te hendri ko makalong manta pada ngasu ajimut hakani ka program ka jungi ba lakuno kuno ban pensuk yu pa ba ngasu de khamtam ye kini ki kali sarkar ki bayat bean mo te ba ka sarkar ka de ban le no da kani ka system ka ba sisian makal ai contract hakiri simen ye gitu ki kaliru de ban convert no into commercial vehicle bakin sio no I khajna mo lada di bus ni ki maximum ne kumta bar di belong uniform ndai ko makalong manta pada blek kalau rak ka jing surut kalong ba upai ba da syong ha kali sarkar ujunut ban saham namar blek utiang dem de tendai da syong pada kali jong kiri upai ba ngai itu ipi kinut ban saham na kada blek kinong prapat ba dem de te sulong bangiru ngani tu ipi na kaliang ka konhon ko jungi kalong ba hado kat manta nginang burom ipai ba lada ngin burom ipai ba ngani tu ipi ngila jin dala yat da katukaan ke bala batai na haga permit ko ba thosai ba ngide banyat be da ka booking system pisong marwe ka phihap su book bet te ngi pada nginang burom ipai ba ngim kwa ban haras ipai ba kumta ten rei ngani tu ipi lada na kaliang ki bor jong ka an mar khamtam na kaliang pai ba lada umitre rang ka ba ngi limba ka jing pensa ka jungi kan sapoi ko por ba ngiru ngin habiat an tedayat an ngani tu ipi banyap rili la dilpa ki ba ki pat ba okay te namal ke jing tuna jo kapor ni haban pinkut noi ke jing keren ke jongi te bat ngakwa an pintip ki pai ba ru ba lada kumba ki irang ba ki la batai mala da pidan kinu ki jing lani kinu ki jing ujol ko pikwa ban ujol lada fi kendo ko ki jing pila ban let chaka ban complain chaka office ka jong u DTO lani ka kan hun joint action committee of Meghalaya commercial vehicles te parlang ila po siya bukod jong ani ka program ka jongi tat hadup ing kendo yang pi hakwe pa kapor kublay pi baro